Kham ñiar kine kipor ba mynta ban iohsngew ba mrad khlaw sdang ban biang shai jaka badon briew. Kawei ne kine jingjia kadei Shella kaba Shrieh kilawan man Ialehkai dieng ba kipodon Harud watla kidon buon nongkhwai lynter kawa. Katkum gujithu do woi somla kenti rob me ulong ba watla ulo jupoi man kapor ban likhwai shakate kawa hanre kadei sien kabaningkong ba hadian arpus nem kio ba Shrieh kindon hakate jaka. Uteu somla walaupun paudu ke jingkemen bahasa sisien mrad khlaw sdang bandon biang ya ke jingjia wala kio badon briew ru. Kentiu buah rob me ngasong asa ne po kasnong Shella ke mentang ya kwai doka ne po wa Shella menta ke apol bang idang ya kwai doka ngayu I bati kenti Shrieh kumba ho hasan ai kali ai ke bai tenak ka Shrieh ke kalong ga ai jing la ba nadu bang ada red ngam ji ke Shrieh bagin wan ne kai la ne gin wan ya muja sini po jan rut wa kan te kani kalong le kai ke bapan itenat ya ka snong baro Kawei te kalong ru haka wei kaliang kwa ru ban kerpat e baro ginong snong ba jimdei ban leben ya penyap ya kum kini ke jaging khlaw nama kalong ke kiba bu peni tenat da ublei nong bu nong khlaw ba ni kum di mungkin briew ngi di ban pensa ya kini jing khlaw kiba kiba itenat nalor bang kido gidon hawa katno gaji tenat bangin yung isa Shrieh Ialehkai Harud ng gawa Shella kublay sibone.